ngai ngu iblay nam taka ne kapor kapakordor bat nga khot sngophay phi ki parlok ki prabangej sa kaneka jinga lab online jong ka balang 7 day adventist nong stone ngai ngu yoblay na kapta kaneka lan kapola ayangi hadu kene klipmat lengba kini ki miet ki beladep angej bepilayo sibun ki jing mentoy te kene ka miet ngin yo biang sakwe pat ka khobor kabangin yo sngew hakene ka miet ka dei ka jing rong no te shwa bangin IT ka por sei nong kren ngin ya pendam kli kat bangi wat yo blai ki jing duai au blai pa jong i bab nem ngi wan hajan jong me atrai hakane ka met ngi aingu ye me atrai ba meladon kat bat ngi hakane ka sngi bar ko we kumjuro atrai kanat nga aingu ye me namta ki khubor ki bala dep hadu kane klip mat try kanat tolong kat biang bat i pastor kat ba ini sam ya khubor hakane ka met bat kumjuro ki parlok ki parabangej ki baju sengap na kamit sakamit try kanat to pendon kam yangi bat ai sim bakhut un long kat bat ngi kat bangi sngew kene khubor sngew atrai jing duai jing pat jong i kene apo namar keteng jisu ngaduai amen. Ngasngaw ban aingo yo blay hakani ka por na marka jingai don kat jung ubat ngi haki por baro bat hakani gi tayo kini si kula dep bangi yo ban ya sami ka khubor ka kten ka jong blay shapi kum upai lang jong u la pendap ngada ka jingkmen bangan la ban yeng biang hakani ka por ban ya sam ya ka we pat ka khubor na ka kten ka jong blay ngangai ba phili ap khmi lenti ban ya sngaw no ya kani ka khubor bat ka khubor ka bangi ni pule hakani ka por ka long shapang ka jing rong no shwa begini pulih kene ke subjek ngini dua shwa kene ke por kok pa jingi bah beneng to kor khu ngi sai sin try ngi wan hajan jame ngi IT already try me ngi long tan kin nong pop bam ya ki ba me try me la suspa bat me la pen im da ka jingai e jong khon jame Jesus Christ ya lami try ka bangi pulih kene ke subjek pendap ingi do men sim jame bangin singo thu ya kene ke khubor kene ke por kren singi atry kren sikibri ku jame pedon kami nga atry haga ketem uci sungapan amen ka khubor kumbala ong hagani ka por kalong shapang ka jingrong no ya kani ka jingrong no ya kani ka jihika shapang ka jingrong no lajio sngaw hakiba bun ke balang khamtam haki balang protestan ya kani ka jinghika shapang kani ka jingrong no ki briu ki nget ba kanjia haki por ki bakut barkan jiaro kata ka jingrong no ka jar ye ki briu ki jong blai pa u jisu unwan ha ka rukom ka jar onom la ban yo i onom la ban yo sngew onom don manu batip ba u jisu unrong ni laki jong ki briu sebenang ba don ki briu ki banget ba u blai un sarong ya ka balang ka jong u sebenang haswa ka jing ja jong ka por ka jing janjar ba ka bakrau ha ki sni ki bakhadu bat andala rong no ya ka balang sebenang kinget ba uta umar khlau un sawan ha Israel umar sa seng ya ka hima ka chu bat usa sensar donbor kumbah newsnem ya ka ni kinget bat kisngau tho ya ka jingtho jong u Daniel kalnong ka bakhandai sepang kitu ki new pheu tayo ka ba kadeu sepang ka jingwan jong u Jesus Christ sha ka perthai ha kitu ki spa snem ki ladep ka spa snem ka banengkong but gini ki briu ki nget ya ka futuristic idea lani futurism ka ba ki briu ki nget ba kan ne kan long ya ka ba lawe la thai ba ki briu ki nget ba ka tu kala jiang but ka tu ka sitayeu ka theo ya ka nyau snem namar sisngi ha ka sisnem but sitayeu ka don nyau sngi ti ki mut ba ka ti ki nget ba ka dei ya ka nyau snem ba kan don ka jingjan jarba ha ka perthai ha shwa ba u jisu unwan
bat ki ngai ba kan jia kata ka jing jajar ba akne prai kumbah news nem bat umarat khlau un sinchar dan bor hang ne ha perthai un pentuli ye ki bor jang ka perthai un sinchar dan bor hang ne bat ka balang kristan kala kiu sepneng bat la rong no e ka sepneng bat un sinchar bat andala kut kene ke news nem ki ngai ba u jisu un wan ha ka sin ka ba arpat ba un rong no ya ki jiu ro sepneng kata kadai ka jing wan ka jong u jisu ki ngai sepang kene ka khubor jong ka jing rong no ya kene ka jing hikai la penrung ha ka balang kristan ha ki por jong ki arta badom ladon uwei ubreu ubakerteng u Francisco Ravira haus nem khat sanspa lawan ra ya kan nege jing hikai hapo ka balang kristan bat ki ngai ba utau merat klauru unwan ha ki sngi ki ba khaddu kim ngai ba utau merat klau uladon mensua kum la ngai ki ba bun ki nong penthmai niam protestan bat ya kan nege jing hikai ro la penrung ha ki balang kristan protestan bat uwei naki Morgan Edward ubala hagapor ba upuli kum pastor hang tahap Baptist Bristol College kabran ha England haus nem khat news pa sau ulatho ya ka ese sepang kani ka jing rong no bat kibabun ro kibriu kila ngai ya kane ka jing hikai kum John Nelson Darby haus nem khat praspa laipeu la hikai ya kane bat uni hall linsiru kila hikai ya kani haki babun ki balang kristan bat kila penyang ya kani ke jing hikai bat kumta ki briu kila ngai chapang kani ke khubor jong ke jing rong no ba kan long kumta henry ke khubor ke bha ka long na kumta jong phi bat jonga ngin ya pet na ka bible chapang kata ka jing rong no hatu ka deisi shani em kumta kummakin ni ki briu ki ngai bat ki hikai tung ni pet na ka bible hage dai bat sepang ka jingwan jong Jesus Christ ula ai yangi katu kat ni ki jing tha bat ki jing hikai Matthias kolong ka ba arfusau got khot ka ba arfusau hadu arfunyau na ba ki Christam ler bat ki nong thol palam ler kin mi bat kin ye pen i ki dakla kat ban syukur ladala wat ye ki balajit usaitan on trai barba hakisni ki ba khadu un pen i dak ki dak kisin ki ba pau sebar un la ban le de ki kamba ki dak phala lengba ki nong yelap lengba ki nong yelam niam kristan ban pen ngai ye ki breu kumba u jisu ula le ki kamba kum taru usaitan un pen thami ki breu usaitan un trai barba hakisni ki ba khadu kumba u jisu ula ki kamba ban pen khia ki breu ban ai ke jingko jingkhia ke breu kum taru usoitan un le ber un trei barba ban syukor ye ki breu wat ladala ya ki breu ki belajit ki jong blai ru ti ka bible ka ong kumne u jisu ong hakmi ngala ye tho lepa hapi namar kata ladakin ong hapi hakmi udon hari klau pi wat mi no hakmi udon haki pulit bajar-jar pi wat nget u Jesus Christ lai tho lepa kin don ki breu haki sngi ki bakhaddu bahadin jong kip apostol bat hak shwa ka jingwan jong Jesus Christ ba kin don kin nong thol palam ler bar kin nong yelap ki ba lem ler kin ong ba u Jesus ulawan haslong kin ong ba u Jesus ulawan hakol kata badon ka jingjia kumta bat u Jesus ulawan hangta li i bratut ka snam na kata ka jingjia berkumta usaitan unsyukor ki breu ban penget ye ki breu lengba ki jingjia ki bakum kita batu tip ba u Jesu ulama ham lepa yangi hang ni ong pi wat mi no lari ki ong udon hari klau lari ki ong udon haki pulit ki bajar-jar u Jesu udon hangta uwan kumta to tip baka ne kam dei ka jingwan jong u Jesu kare ka jing penthami jong usaitan ye ki breu khnang bakin yo ngai ya kalam ler usaitan unsyukor ki haki sngi ki bakhadu ya ki babon ki kristan banyu i biaka ne kala jia haka perthai ba ka bible ka yetho ingi ba u Jesu on wan kumta jarjar lani kata ka jingwan kata ka jingrong no ka ba jarjar kanom jia ye ki breu ki jong ublai usaitan ula syukor ki breu sepang kene ke jingrong no ka ba jarjar bat ula syukor ki breu sepang kene ke jingwan ke jong Jesu ngini pet na ka bible hakanukur kom u Jesu unwan ka bible ka ongkum ni naba kumba ka mi no ka lele na mingi bar ka shai hadu sepngi kum taru kan long ka jingwan ukhon ubreu ka bible ka u Jesu la kren shai
ya ki senran jong ula kren sai ya phi bat inga ha ka ktien ke jong ba anda u Jisu unwan ngin yo ya kata ka jing sai kom ba mi ka lele na mi ngi hado sep ngi na sete bat na seti kan long ka jingwan ka bala ban yo bar ka jing sai ha sahid beneng ka jingwan jong Jisu kalong ka jingwan ka ba la ban yo da baro ki breu dai ba Jisu wan jar dai ba Jisu wan hakabare ba ki breu kan yo ba udon hangta hari anda Jisu wan ka Bible ka ong hane ba kom ba ka mi ka lele na mi ngi hado sep ngi ki breu kan yo Jisu hangno ba ki don ki breu kan si yo Jisu Deu Jisu ong kum ta kan long ka jingwan ukhono breu wat ya sha syukor wat ya nget he ki jing hikai balam ler jong ki breu ba Jisu un amwan kum ta kom ba ki wei ki perkhat kom ba ki wei ki alap he Jisu unwan da ka jingwan hasun beneng bat on yo Jisu da ki babon ki breu barok ki breu jong ka perthai kin yo jeman pau iwe hinyau ka ong Hakmi uwan berkilo berkehmat barok kan yo berkitaro kibla som yo berkijat benriu barok jam ke perthai kini lenyar lempat namar jo kumta shisha amen ka Bible ka ong hane ba anda Jisu unwan kani kade ka jingpan pau jong Jisu Kris ha Yohanes ha kadau nong Patmos ule thu ha ba anda Jisu unwan hakil jong ka beneng unwan ha ka buram hakil jong ka beneng kum ba lakiu sebeneng but anda Jisu unwan ka khmat barok kan yo ka bamut ki khmat jong ki jaj benriu kan yo ya Jisu anda unwan Bar gitaru kibla sum yeu kibla sanar phna kibla pensitom yeu kibla kentat je uruk kinyo yeu Jisu on sepenmi pat ikiru hangta gitu kibla sum kibla penyap yeu kibla don benta haka jing pensitom yeu gitu nangi kinong pop ro kibala le pop kibam semla kela bemut shwa ke jingwan jong Jisu wala de kila yap ro on penmi pat iki bakinyo yeu Jisu unwan haka buram ke juu haka jingwan ke barsin Berkijai benriu barok jang ke perthai ke Bible ke om bakin yelan yar ken yang lempat namar kata ke jingwan ke juu namar ke jingwan jong Jisu kalong ke jingwan kabala ban yo ida barok ke breu unwan ha ke buram kum ta shisha kan long kum bale thu lepa da ke Bible berkitin ke ba Jisu ula keren baka jingwan jong Jisu kalong kabala ban yo kata kedai ke mat ke benengkong Kam dai ke jingwan ke jar kadai ke jingwan ke balak banyo da ke babon ki breu na mingi do sep ni na ke badon setei seti ke breu ke yo Jisu unwan on don ka weru ka jaj benriu ka weru ka snong ka weru ka jaka ka banam yo Jisu barok ke yo Jisu anda Jisu unwan hagasin ke baar kamar ke baar ngin pule ka jingwan jong Jisu kalong ka jingwan ke basisha Hakanu kurkom ngintip baka jingwan jong Jisu kalong ka basisa larangi pek na kikam ki apostol kalong ka banengkong kat khot ka balai ha ki ba ulapan pau imru yaladi hadin ba ulasya da bon kidak sena habal yo da ki jin sau peusni pilaro ban semikani Lukas arpusau lab kundai onda Jisu Kris hadin ba ula mipat ula pau haki senran jau ula don hak perthai hadin ke jimipat hadu kumba sau peusngi ki briu kli bar kli ro iki dak kisin kli ro iki dak mong hagi khti ke jong Jisu ya ki wala sanat phnanam ta ki pop ki jongi balarangi pek kat khat ka ba khandai hadu khatwei kam gi apostol iwei khandai hadu khatwei anda ulala ethu yakini ki ai ki ero haba kidang ya khmi la simno yu usebneng katba kidang ya khmi la simno yu usebneng la simno yu usejrong bat ula pediang no yu bakim yo isu yu ha kapor ba Jisu urang ya keren bar ki briu gejong u katba ya keren bar ki senran jong ha Galilea ka Bible ka ong hne ba ha kata kapor kat ba kini ki briu kidang ye pet kidang ye khmi la simno yo Jisu chebneng la rom no yo hakil jong kabneng bat kirim yo isu yo Jisu hak ta por te kat ba kidang ye khmi san chebneng kat ba udang kiu hak khmi arngut kirang ba kile wan yang hajan jongki haki jan kup balik kat ba kini ki briu ha Galilea bat kisenran jong Jisu kala ye pet de ka ba ang lengo
bar kila don kata ka jing sngau du ka jing sngau temang ba u Yesus Kristus ula let no sepeneng bat la don pat ar mut ki briu ki belawan ban kren ki belawan ban jeng hajan jong kini ki pat lam ki ba khmi ya u Yesus u bala kiu no sepeneng ka ong hani ki bala ong ru ko rang ba Galilea ba lei phie yeng khmet sepeneng une u Yesus ya u bala sim no sepeneng napi sebenang unwan haka juk kerukom kum ba pilio i u ba ulet sebenang ka Bible ka ong hani ba kum ba kilio i u Yesus ba ulakiu sebenang u Yesus unwan ru haka juk kerukom u Yesus hadin ba ulami pat udon ya ka met ke basisa udon ya kata ka met ke jinglong haka met upau sisa ki senran jong u Yesus berkum taru onda u Yesus unwan haka sin ke baar on yo iu ba udon ya ka met ke basisa bar haka jingwan ke bar sin ju unwan haka bor bar ke buram unam wan su kum ba wan haka sin ke banangkong kum ukhlung haka jingwan ke bar sin ju Yesus nginyo i ba u Yesus udon ya ka met ke basisa ban nginyo i yu om kum ba nget ki breu ban yo i ha kijaka ke ba jarjar hanring nginyo i yu Yesus onda unpau ha sahid benang tika jingwan jong Yesus kalong ka jingwan kabala ban yo i ba u Yesus uwan haka met ka basisa nginyo i u om dai haka ngai om dai haka jingwan ka ba jarjar ngin sio i u Yesus onda u Yesus unwan kamar kabalai onda u Yesus unwan kan don ka jing khnyo jumai ka ba kraw larangi pet na ka jiman pau haka ni ka turoi ka bah nyeu haka khlam ka bah nyeu ku mangile puli ba u Yesus un sawan no haka ka por onda le dep pensitom ni ki briu ki pediang nya ka dak ka syap ka jong rat klau u Yesus unwan haka jing khnyo jumai baru tau bah nyeu ula thekno e ka pliang jong u sun beneng ti kelawan mi no ka tin ba jam na kata ka temple na kata ka khet ka daong la pendep haswa ba u Yesus un mi na ka jaka na beneng na ka jaka ka ba udon na ka khet jangu un wan bat on yo sneu ya kata ktin ka ba ong la pendep ba on don ka jing khnyo jumai ka ba kraw hata ka Bible ka ong hane tela don ki leli bar ki jing sawa bar ki perthat bala don ka jing khnyo jumai ba kraw kat kata kam ju la long na do bala long ki breu ha ka khendeu ka jing khnyo jumai ba jur e kata bat ka ba kraw kata kane ka de ka jing khnyo jumai ka ba jur bar ka ba kraw hadu kata onda u Yesus unwan on pen khnyo e ki bor ja ka beneng kumba u ha ka por ba u Yesus ula yap ula siu spa e ki breu ta ka jingyap jong lor ka deng phna la don ka jing khnyo jumai ha ka to ka por bat onda u Yesus unwan ro ha ka buram ju ka beneng bar ka khendeu ka ni khnyo ha ka jingwan jong daus em jong ka beneng kan don ka jing khnyo bat kan penjot ya ki lom ki wa on don ga jing khnyo ka ba kraw ki lom ki wa kin madan bar ki deul nong ro kin ya phet yap on jia ayu ki pat ba ki pat lang jong kan ni ka perthai larang pet jiman pau kalong ban riu du khat khat saw du khan riu bat ya ulom bat ya ki deul nong baro lapen kan ria no na ki jaka jong ki ha ka por ka jingwan jong Yesus ki lom ki wa ro kin ria no kin kelamadan bar ki deul nong ro kin phet yap no kin ria no on penjot pen prai ki baro ha ka jing khnyo ka ba kraw ti kita kis im jong ka khendeu bar kita ki ba kraw ba tri bar kita ki rang ba syahjan bar kita ki ba ruspa bar kita ki ba khlang bar umrau baro uba lait lut baro ki lia bore ya ladi ha ki krem ha preng ki mau siang jong ki lomba bat ki ong ha kita ki lomba bat ha kita ki mau siang tu hap hangi bat tu bu re no yangi na ka khmat uta obasyong halor kata ka khet bat na ka jing bitar uta ukhon lambrot ya ki breu ki ba boman ki breu ki ba om syam layo ban ma ki pop jeng ki breu ki balong ki no pop ha kata ka por ki namla ban pech sakat khmat jong Yesus Kristus namar u Yesus unwan ha kata ka por unam wan su ha ka kumba ulawan ha ka sin ka manangkong ha ka jinglong rit ha kata ka por anda u Yesus unwan ha ka buram ko musem jong ka beneng barki nang pop baro ki breu jong ka perthai ki nan ninyar ki lempat namar kata ka jingwan jong ukalong ka jingwan ka ba kendit
bakim sim la pen krek kim sim la ready nam ta kata ka jingjia ka bakrau ba uji sunwan but on khnyo jumai ki breu ta por kin pech kin khot se ki lomba se ki lomrit kim la ban pech se ka khmat jong jisu namar kim la ban pech ya ka jing tang san ka buram ka jong u but ha ta por ka jing khnyo jumai ka bakrau kitu ki mau siang ki krem baro kin ban bar kin telap ki breu bar kan don ka jing yap jong ki pai ba ki pai lang kin nong pop anda uji su unwan kin khot ki lomba bar ki mau siang namar kat bai kadang don ka por kat barang don ka por jong ka jingkala ka mut u blai ula ai ki ka por ka biang bakim syam la kala ka mut bat ha ta ka por kin khot se ki lomba se ki mau siang namar bakim syam la pai sha ta mau siang jo ki arta oblong Jesus Christ tekin khot kala si ki mau siang ki bomdon ka jingerap nang no tekin ban ye ki barkin pen yap ban pen sitom ki namar ka jing khnyo jumai ka bakrau namar ka ne ka dei ka jing wan jong jisu an pen her kput yak ta ki breu ki ba e do not ki breu ki ba runar ki breu ki ba sniu hadu kata menta ki im sahu ki im paho pahai ketika pertai ki le kat bamon kim ngap ya ka warning ka wei pa ka wei ka bala pen ngau seki uji su unwan batkan lap iki kendit kata ka jingbitar ka jong blai anda uji su unwan ha ka sin ka baar kamat ka basau ngini pulei ka jingwan jong uji su kalong ka bala banyo sngew larangi pet nangkong tesli kalong ka basau khot ka ban riu ka ong naba utrai hi unwan herna beneng bat ka jingrisa daga ktin sawa u angel rangba bat daga turoi u blai Anda uji Christ unwan haga sin ka baar ondon ka jingput turoi ka jingrisa da ka jingwan da ka jingjob namar uji su unwan haga ta por ko musem ja ka bnang namar ubla job ye ka jingyap da ka jingi par jingu ubla job ye ka bor jang ka jingdom uban job ye ka jingale haga ni ka perthai uban job ye ka kimrat khlau kin sem ja ka ni ka khendel ka basinsaran bor unwan da ka jingrisa om kum ba ki breu ki perkhat ba unwan ha ka rukom ke ba jar om ba ujisu unwan ha ka dur kum unong to unwan ha ka ba ri namar ujisu umdan ke jing septeng yano kum ba ki breu ki perkhat ba unwan ha ka ta rukom hare ya ke jingwan kum unong to la pensriem namar ba om dan batip ya ka por ba ikasni hare ujisu nam wan jar unam wan ha ki jaka ki bari hang ni hang tai undon tang ha ka we ka jaka hare anda ujisu unwan kan don ka jing sawa kan don ka jing pot iki turoi ba wat ki ba yap ha po jing tep ro kinyo sngew ya ka jing perta ka jingwan jeu om don uno breu ro uban ong bangam yo sngew ba ujisu ulawan handai ba baro kinyo sngew ya ka jingwan jeu lalangi page sam kelong ka basan peu khot ka balai ka ong u blai jangi un om snap jar onda ujisu unwan ona om dei ke jingwan ke jar henry un om snap jar kindon ke jing risa berkendon ke jingput jangki angel namar ujisu ulawan ban perta ban khot iki breu ke jong u ke lajit bakin pen krek ya gitu ke pen krek ban leit no sebeneng ujisu unwan ban syawi ki hukum kata kapor ka bible ka ong Arpsau Matthias dekat life huwei un pa no ro yaki angel je u da ka jing sama ba krau ka turoi barkinya lum lang yaki bala jet na ki saul nado ke bakut ki beneng hadu ki bakut jengki onda uji su unwan ki don ki jing sawa ki angel kinya put ye ki turoi ki bakrau kinwan ra na beneng kita ki turoi ki jingput jengki ban pensawa habaro ki saudong saukun jang kani ke perthai barkinyo i ba ujisu ubakila ap khmi lenti ulawan ban wan khot ye ki nia kita ki breu ki bala jet una kani ke perthai ki bala ma ki pop jengki ki bala pen khre ya ka jingim jengki malagasni ki bala len ya ka lade ke jengki ki bala yap nam ta ki pop jengki Jisu unsawan ban khot iki sayeng baru Jisu unsawan sen baru nyo sngew anda Jisu unwan barkin nyo sngew ya ka sur ka jing perta jang ka jing pelai iki na ka pop hakan ka perthai kini sngew ya ka jing khot ka jing perta baru Jisu ong iki wan pisinga ke bala kerkhu ki jong trai kamar gabasan kabangin ni pulei ka jingwan jong Jisu kalong ka jingwan ka badan buram
Matius kalong kaba kanriu berkot kaba arpunyau. Namba ukono briu unsawan haka buram ukpan jung lembar ki angel jung an kum ta un ai ha uwei pa uwei kat bakum ka jingle jung ka jingwan jung jisu kare ka jingwan ka badan buram haka jingwan ba arsin jung kalong ka jingwan ko musem jung ka breng musem kisem bar utrai ki trai haka jingwan ka banengkong ulawan ko mukhlung ulawan haka jing sneurit handai anda jisu unwan haka jingwan ka barsin unwan haka bor barka buram ku musem ba om don ki bor balak man bat om don ki bor balak man khang ya jisu haka sin ka ar ka jingwan ju kita ki bala penyap ki bala som ki bala pensitom yu ki breu ki ba eronur ki breu ki barunar kin si i ba uwan haka buram ju wala menta kim nyokor kim khenkor ya ka wei pa ka wei ka kubor ka bala pensngau siki hanakin yo i hakum kata kapor bayau Yesus Kristus la kentiu khet unwan haka bor bar ka buram ju bar upai ba baneng ki angel ju ban wan ban shawi la ki jong ki breu Matius arfsan la huwe ano kono breu unwan te haka buram ju bar ki angel ba khoi lembat u annakum ta unsyong halor ka khet ka buram ju sngap onda Yesus unwan haka ta kapor unsyong halor ka khet ka buram ju war kitu ki jiu bar upilat ki balat ai yu Yesus si kaban sanar phna ki bam ngai ba Yesus long tas em jang kisem bar try ki try dei ha ta ka por ken ken sio i ba dei une ken unju ubangila pensitam ubangila sanar phna dei une ken uta ublawan mentangim menta kim la syoban pet ya ka khmat ka jong Yesus nomor 1 ha ka bor ka buram jong ka buram perthai ka buram jong ki breu kan ja ha ke klip mat andau Yesus unwan ka buram perthai bar ki jing ngam ha jong ka kin ja no bar kin librong no ha ka jingwan jong Yesus Yesus unsawan sen ko ki perlok ki perjor ko ki prange banget ki bahayang sem Yesus unsawan ha ka bor bar ka buram jong ban pen i ya ka bor ka buram jong anda unwan menta Yesus urang pen i da ka jing Aisyah baru ups baru yai up uyai sya nam ta jengi iwei pe iwei bangin ne pen kre ela ka jing im bat bangin yo i u ono unwan jimun pau kalong ke bakat khandai gad khot ke bakat wei ka ong ngali i ka bneng balapli bar ha khmi ka kulai bali baru tau ba syong halor jengka u bakhot u bayai ne u ba shisha bat ha ka hop u bishar bat u yale thma Yesus unsawan ha ka bor ka buram ku musem jong ka beneng un syong ha kulai bali ko mangi puli ukulai bali sipang ka balang ka banengkong Yesus Kristus ubala seng ya kata ka balang ha tu ka jingwan jong ukulai ubali bat Yesus unwan ha ka hop ha ka jingkhoi ha ka jing itnat ha ka buram ka jong ha ka ba omdan ka jing thobria omdan ka pop kum ta ukwa ya ka balang ka jong uru kan long ka ba khoi ka bali ukwa ban pen thamai ban pen khoi ya ka bamut ya ki breu ke jong uki badon ha ka balang bakin yo i yo onda unwan ha uta ukulai ubali namar kinong syong kulai bali dai ki sim ke ba job ha ka thma ha ka buram ka bor ka bakidon baru jisuru unwan bat unya le thma bar un job ya ke sim jong ka jingdom ki sim jong ka perthai bar un bishar bar un sensar halor jong ki hima ki bakilek ki balas kamti hakni ka perthai baru Yesus ulong uta ubayaine bar ubasisa ubangila ban syania syania ha ka ktin jo bo an pen scam ye ka jingai jong pi pai shu Yesus ba phin yo ya ka jingem ka babam chukut ba Yesus un sawan ha ka wei ka sngi bon ai hangi ya ka bainong ya ka bang nilayaine ban bot yu Zaman pau khat khandai khat riu ka ong bat udon halor ka jankop bat halor ka labong ju ka kerteng balatho usem kisem bat utrai ki trai ha ka labong jong Yesus ngi i ya ka kerteng balatho usem kisem bat utrai ki trai kalong ka kerteng ka bakrau bat ka badon bor ha beneng bat ha khendeu ba Yesus un sawan ku musem ja ka beneng unwan ha ka buram bat ka bor ba jong ana unwan ha ka sin ka baar Tika eipat ka wajia ye ki babeman hak por ka ba Yesus unwan. Kamar ka ban riu kalong. Ya ki beman on penyap hak ta ka por. Daka jingwan jong Yesus Kristus. Arthasni iwe pra berkendai.
haka ding ba me ura penher keput ha kita ki bam itho yo blai bar ki ha kita ki bam ko ngo ya ka gospel ka jong utrai jongi ka bible ka ong hani onda u Jesus Christ unwan tang na ka buram ka jing teng san na khamat jong u on penyap ler on pen sitom kum ka jing penher keput ya kita ki bam itho ya u blai ki bam ko ngo ya ka ni ka gospel ka bang le lap sheping kita ki breu hak tak porkin sya penher keput onda u Jesus unwan Kedkot ke babot ke ong kiban syak ke jing pensitom ke jing penjot bom jikut ken nak mat utrai bat nak bor ke buram jong u onda u jisu unwan detang nak ta ke jing pernai ke jing tengsan nak buram jong u kan penyap kan penjot iki baman bat on penyap iki baman babaro kim lak ban i u jisu onda u jisu unwan nak kata kadau ba u jisu semlawan haka bor bar ka buram haka jingwan ka ban nengkong kumus jong ka beneng ki jiu ki khmi lenti ya uta usim ba uta mesaya unwan haka ta ka rukom hanai la u jisu unwan haka ta ka rukom haka jingwan ka ban nengkong babaro ki breu kin yap lut haka por namar ba ka pop ya ka ba kilale tih ke jingwan ka ba arsin jo namar ba ula dep an siu spa ya ke perthai ya kita ki boleh ma ki pop jengki kila banyo i yo jisu kita ki bom semlio ma par sai kho ki pop jengki bar ki jankup jengki sem la pen kho sem la sai kho le par ha ka jing yap jong Jesus Christ da snam jo ya kita ki breu on se penyap ber on se penjon hanai ka jingkermen ka bakrau bar ka jingkermen ka basuk kalong ya kitu ki breu ki beli map ki beli sai khoi ki jankup jang ka jinglong jing imbarim jaki uji su un sawan bat ya ki babaman on penjot bar on pendu on penyap ha kata kapor ka ede ka ban jia hukum kata kapor kamar ka bahanyau kalong kan don ka jing mi pat onda uji su unwan don ke jing mi pat iki breu ki jong blai ki bela yap hakipor kiba mensua kitu kiba kiba thon jengi kiba mensua na do adam on sa penmi pat iki onda u jisu unwan nengkong thesli galong ka sau khot ka khat lai khat sau bar khan reu han reng mon yapi ban om tip ko pra bangai sapang kita kiba yo thia ba phin om sngo si kum kita ki we pat ki bom don jingkermen u apsal pol u tho sha ki thesaloni ba ki breu kim dei ban ye sngo si kim dei ban ye khuslai na ka banta kitu ki ba yap ki ba yeng sem jeki ki ba klat ki ba leit no na ka perthai ba kim dei ban sngo si ram ta kita ki breu ki ba yo thia rekten jumlai ka ong ba ki dei ban don ka jingkermen om kum kita ki wei pat ki bom don jingkermen su haden ba la yap ubreu namar la da pinget ba jisu la yap bat ula mi pat kum taru ya ki ba yo thia hau jisu utrai un walam lem bat u bar kita ki ba yap hau Chris kin ya mi pat shua ka tin jomblai ka ong la da pinget ba jisu la yap bar ula mi pat na po jingtep kum taru kita ki ba yo thia hau jisu onda u jisu unwan un walam yaki na kani ke jingtep un penmi pat yaki barkin ya mi pat na po jingtep kita ki bela yap hau Chris ken kin ya mi pat shua bar kita ki ba yap hau Chris ken kin yo ban rong on yo ban rong yaki sebenang nekong korin gelong ke khat san puai ber san pu ar ko ong hakmi ngai thu happy ya ke jingmayan ngin om yo thia baro Henry on pen kelai ngi baro sisendon haka syekh limat ken haka turoi ke bakhadu om baro ki breu ki ban yo thia lani ki ban yap ha kata ke jingwan jau jisu kidang don ki breu ki badang im bat don ki breu ro ki bala yap bat ya kita ki bala yo thia ya kita on penipat bat on pen keladur ro yaki haka syekh limat ya kita ki badang im ka Bible ka ong namar ka turoi kan sawa on da kumta ki ba yap on penipat ki bamput bat yangi on pen kela ya ki ba yap hau Chris kitu ki bang nget ki ba priang yo jisu ki bala im ki bala bot ki jing kai ki jong ka tien jong play ya kita ki breu on penipat iki ba on om pen pot so ka met jengki ka long ka met ka bajanai onam don so ka jing duna onam don so ka jing pang jing som onam don so ka jing khlat hang ta ke ngin yo i yo jisu hang ta kan don ka jing yetli ka jing kendo lang jengki breu jong blai na baro sau dong jeng perthai kin ya wan ha kata ka jo
kesngi hak kata jo kapor ban yo i yo Jesu bat bakin ya her no sebeneng bat Jesu Kris bat ya ki breu ki jong blai ki badang im ki bala ya lamba ka jing jenjar ka bakrau ya ki breu ki jong blai ki bam simlamat ka jingyap hadu kata kesngi ya kita ki breu pat on pen kelador sya ka buram ka jinglong jong Jesu Kris ki ne ki breu kin amat ya ka jingyap berkin yo ban mat ru ya ka jingim ka bam jikut tat haduk ba Jesu unwan bat on pen kelapat yaki sya ka met ka bam don su ka jingduna kitu kibat dei kitemen hakum kata kapor on pen thamai biang ya ka jingim jaki bakin om temen su berkin yo ban her bat Jesu sebneng namar la pen kelai ki na ka buram sya ka buram nangkong Petrus kelong basan dekat basau ko ong te ondala penpau ya uta unong aplang brot rangba pin yo pediang ya kata kapan snyet ka buram ka bomsep mentah ka perthaingi ngiim kapan snyet ka bangi phong ka dei da jing singosi ka jing kuslai ka dei ka jing pang ka jing stom bar ki jing perkhat ki ba bon jat ki ba ubreu udon ha ka klik ha ka jingmut jing perkhat pergi ki pansiat ke bangi phong kere ki pansiat jam ki jing ngausi berki jing kendo ki ba harukom berki tu ki briu ki ba yaisha bar ki ba yaine hadu ke jingwan jong Jesu ki bam simla phaiden wat hadu ke jingyap jengki dei hakata ka sngi ken u Jesu unsa ai bainong haki ban pen phong haki yak pansiat ke buram kani ka pansiat ka buram bakin yo mat ya ka jingim ka bam don jingkut syo barkin im baru Kris jiunam la jiunam barkan ne ka buram ka pansiat bam jikut kani ka bam dei ka pansiat ka basep lanik om namar ba om simla siuspa iki da ka ksiar da ka rupa namar ba la siuspa iki da ka jingim jong Jesu kin mat ya ka ta ka buram ka jong play barkin yo mat ka jingim bam jikut bat ya ka bainong ya ka bakil ngai ha Jesu ka jingwan jong Jesu ha ka mat ka bapra ki bahok kini syam baru Kris hang te hasun benang kum mangi puli na nangkong thasni kolong basau khot ka bakhat nyau on kum ta mangi ki bala pensa on rong no ingi lembat ki hakil o bani syam ya utrai hasun benang te kum ta ngin nyai long jiunom lembat utrai u Jesu un om yu kjat ha kane ka perthai u Jesu undon hang te hasihit benang namar bai kani ka perthai om pat simla pen khoi na ka pop namar ba ki nong pop ki don ha ka perthai u syaitan u don ha kani ka perthai te u Jesu un umpat yo kejat hang ni tat ondala sandur thamai ka hadin 1000 snem ba on thang ka hagading bat on pen thamai on refine nya kani ka perthai da kum wei pat on pen kelai ka te u Jesu un ap hang te hasahit benang bat ngin ya kendu yu hang tang ngin ya her bat ngin ya kiu sabnang perkum tang ngin yo ban yai long jiunom lemar trai kat no kalong ka sngi ka bakrau ba onda u Jesu wan ngin ya samlang hang ta bat ki bal jek ki jong blai ba om dan so kanu ka jing khlat onam dan so kanu ka jing pang jing stom onam dan so ki jing sngosi bar ki jing khuslai ki jing jar onam dan so ki jing ja umat uplay un pentengen yangi onda u Jesu unwan Matius kelong ba arfsaur khot lai phuai ka ong un pha no ru iki angel ju barkin ye lum lang iki bala jet ju na ki saul air na du ki bakut ki benang hadu ki bakut jengki na kata ka dau u Jesu ong wat sya syukur na ba un om wan haki pulit ki ba jar un om wan ha kanu ka jaka marwai u Jesu un wan bai hang te hasahit benang bat ngin siyo i u ti un pha pat iki angel jung u syakani ka perthai banya lum iki bala jit jung u wai pa wai u briu un don nya u angel ba u blai un pha ba on khot yau ta u briu syapnang ba on ye sunran lang yau ta u briu bala pendep ya ka jing mare thong jung u un yo ai ka pan siat jang ka jing im bam jikut ba un yo ban phong pan siat namar ba u syakri ya utos im jang ka benang namar udai ubriu ubala yaine minot hadu ka bakut jang ka jing im jang u ba simla phaiden ba simla len yo Jesu la dei manu la de pidon hangno pidon marwai na ka yeng jong pidon marwai ka snong jong ba pi bot yo Jesu compare la ki breu ki nyau ben ki nyau po epi ba anda u Jesu unwan un pha ki angel jong u compare hangno la tep epi la pidon marwai ha ka we ka snong ya pi on sa pen mi pat ya no ro on
penmipat anda Jesu unwan ban yo iu anda unwan hasit beneng bat ki angel jong play kin wan se keperthai ban khot ingi ban ye kenduk yo trai hasun beneng na kata daw bat isya syukur bau Jesu nom yo kejat ha keperthai kom bau Jesu la kren ba kindon kiban ong udon hani udon hatai hendrai Jesu unam wan kum ta hendrai unwan hasun beneng kom bali thu ingi ha keten ke jong play kamat ka ba khandai anda Jesu unwan kan don ka jingkemen ka bakrau ye ki briu ki jong play arfusan na wisaya ka khot ka bakhandai tian ong hata ka sngi ha khmi une ulong play jingi ngila khmi lanti ye u ti on pen im yingi une ulong try ngila khmi lanti ye u ngin sat kemen ha ka jing pen im jong u ki briu menta ki ba im janjar ha ka perthai ki ba sya penyap ki ba sya pensitom bat anda Jesu unwan hakata ka sngi ki briu jong play kin ya perta da ka jingkemen bat kin ya shat kemen hakata ka sngi ba ka jingkemen ka ba khrau ka ba judan ka jingkemen han hagani ka perthai ya ka ba ki briu kala jumat namar ba kim syam la khmilenti ha kum kata ka por ba kin yo i yo Jesu namar ka jingwan chu kan long ka jingwan ka ba kendit kum beriu ke alam ha kapor badang yok thia kum ta kita kiba yap hapo jingtep ke badang yok thia kini asngeu kensan ye ke jingput turoi ba ublei un setien men sim biang ha ki briu ke jang u kum bangila pulis phang ka jinglong jang kiba yap bagi ta kiba yap on penipat iki bikin yo i yo Jesu bat kin yo im ka jing im ka bathamai bat kin yo i yo try us im jang ki ubakila syakri ubakila bot bat ya ubakila nget ti un pen im ye ki bat un khot iki tiha tak sngi ki briu jong blai kindap da ka jingkemen ka bakrau kanu kalong ka bakmen ya ka balang ya kata ka nong lek kurim ba uta unong lek kurim ulawan ban khot ya kata ka nong lek kurim ka balong ka balang ya ki briu ka jong blai malaki saw ar ka ong bat pin rensit kum ki khon masi babsa hayeng ngi sayo i namar ngi ri masi ngi don ngi ap masi mensua kini ki briu ki jong blai ro hata ka sngi kin long kom gitu ki khon masi ki ba kemen ki baran sit haba ki yo i ka kmi ki jong ki kom taro ki briu ki jong blai kin ya ran sit hata ka sngi ra ka jingkemen kin ya jam kin ya ran sit pergi sat kemen haleluya namar Jesu Kristus ulawan us em jo kamneng ulawan bar Jesu ukwa yangi ban pen khre ban long kibla kloi na do menta kasni namar Jesu unwan ban ngimtip haganu kapor Jesu ukwa yangi bangin long kibla pen khre kamat ka bakhadu ka bangin ya pulei ka basip heu ka jingwan jo Jesu Kristus kalong ka jingkermen basuk jangi titos kalong ka ba ar ka khot ka ba khatlai kiba ya khmi ya kata ka jingkermen basuk bat ke jingmi pau ka burom jong ublei bakrau bar Jesu Kristus unong pen im jongi kane kalong ka tin ka bad ai ka jingkermen hangi iwai pai wai namar bangi ap khmi lenti ya kata ngi khmi ya kata ka burom ka jingpan pau ya Jesu ka badai kata ken ka jingkermen basuk jong uwai pa uwai ubreu ubanget ha Jesu bangin sio i ba Jesu un pau ha ka buram ka bakrau ka jong u anda Jesu unwan namar ba udai unong pen im ujongi iwai pa iwai nakata ka daw Jesu ong uban kan mau ngi ha ka jiman pau ar ar khat ar ong ha khmi ngawan kloi bar kan nong jonga ka don lembat nga ban ai nong ha uwai pa uwai baro kat kum balong ka jingle jong u kane kalong ka jing ap khmi lanti jong ke breu ya ka jingwan jong Jesu kalong ka jingkermen jong wei pa wei Kristan ka jingai Kristan jingila ada om dan ka jingkermen ya ka jingwan jong Jesu kalong ka jingai ka bale no ai ting dan kam ban khmi lanti ban don ka jingkermen ban yo i ya Jesu ba Jesu un sawan chen bat un ai nong ha wei pa wei kat bakum ka jingle jong u ba Jesu un wan ban khot elaki jong ke breu barun ai hangi menta de kitin cho ka jingim ka jingkermen ha godok not jingi khnang bangila ban pek so Jesu bangin yai ap khmi lanti yu umala ka sngi ya uta un knowledge kurim ubala pen khre bani kendu bar kata ka knowledge kurim ka balong ka balang ma phi bat manga uta uba phlai kini ki ai ru ong sisa ngawan kloi amen tu wan try Jesu kanungun na preng jingi kibla kloi bar kibla pen khre kibla don kata ka jingkermen ka basuk nam ta ka jingwan jong kom baga tin jong blai ka ong sisa to wan kloi try Jesu
Namar uji su unsa wansen barun khot yala ki jong ki breu ki jong u badu kwa ki breu jong u bakin pen krek nak mta ka jingwan jong u namar ka dei ka jingwan ka badan burom ka jingwan jong jisu kre ka jingjia ka ba kraw tam ha ka perthai kre ka jingjia ka ba sneu tenat tam ban yo sneu ka dei ka jingjia ka ba ki breu ki ap khmi lanti baro hatu ka dei ni em ka jingkermen jong pi ban yo i yo jisu anda unwan ngini pet naduk ke banengkong ka jingwan ke banengkong uji sukris kalong ka jingwan ke balak ban yo i om dai ka jingwan ke ba wan buri ka jingwan ha ka rukom ba jarjar ba on rong iki briu jong blai jarjar uji su unwan da ka balak ban yo i de hikmat baro jong ki briu ka perthai hatul yo i pat ni em ye ka jinglong jong uji su ha ka jingem jong pi hatul la don ni em ka jingkala ha ka jingem jong pi namar uji su unwan ba baro kin yo i yo ha ka buram dei tang kita ken ki breu ki bala yo i ya ka jinglong jong jisu ha ka jing em jaki ki bala ban yo i ban pet yo jisu an unwan ka jingwan jong jis kris kalong ka jingwan ka basisha hato pi don ni em kata ka jinget ka basisha ha ka jing em jong pi ban nget ba jisu unwan hatu pila don ni em haka liang ke jong ke jinget ke basisa hatu pi don ni em haka jo ke jinget baru jisu namar u jisu Kris u don ki riu khoi chu ki basumar ki hukum jong blai bat ki ba don ro ke jinget u jisu ki ba bot ke kum ke ten ke jong blai ka jingwan jong jisu kalong ka jingwan ke balak ban yo sneu hatu ki wei ki briu ke yo sneu ni em ya ka ten jong blai napi hatu ki wei kili sneu ni em syapang u jisu lamba ka sentur jangi u jisu unwan bat on yo sneu ka jingwan bat ka jingput turoi baru kwa ini ban pen sneu ban ya thu siki wei ya ka jingwan jungu namar ka long ka bala ban yo sneu ti u blai u kwa ini ban pen bna ban perta siki breu ya ka ni ka kubor paranda u jisu unwan kan don ka jing khnu chumai ka bakrau hatu pi sneu kyo pat ni em namar ka jinget jong pi kampat 19 kem pi sneu kyo pi sneu ting ban ya sam mi ka skiwei nget hau jisu ban ai bor happy pan bor na u ba pindon ka jinget ka bas kem khanang ba pinom khnyo ba pinom sneu kyo ka jingwan jong jisu kalong ka jingwan ka badon buram hatu pi le jupen don buram pat ni em nyo blai ha ka jingim ka jong pi ap khmi lanti ka ta ka jingwan jong em ka buram perkhat shwa hatu ngalapan don buram ni em ya blai ha ka jing im jenga ngalapan don buram ni em ya blai ka kam ka bang atrai ngalapan don buram ni em ya blai ka lain ka bang pulei ngadon hangno ka jingwan jong jisu on penyap iki beman namar bakim sim lakala ka bamut ka ka pop ka jinglek beman jengi menta ka penia khlat ingi bang imlak mani kenduk ya jisu on wan perkhat ya kane baki baman on sepenyap iki anda ujisun wan ka jingle ka jongpi ka bapim la ban yo i ujisu anda unwan perkhat menta ka jingle jengi simet ba ka khanglat ingi bangim la ban yo i ujisu bangim la ban poi sepenem ha ka jingwan jung jisu ondan ka jingmi pat ka jingmi pat ka jing penmi pat kita ki briu ke lapan thamai ka jingim jaki sya ka mon ka jong play hatu lapan thamai ni em ya ka jingim jopi khanang ba on penmi pat ya pi on da jisu unwan ha ka jingwan ka barsin hatu philapan thamai yaldi shwa ba jisu unwan kamar ka ba phra on da jisu unwan ngin ya syam bat u hasun beneng hatu phila kloi ni em menta ba phila pen kre ni em bani syam bat trai hasun beneng bani syam bat udah ka jingkmen namar bangila ap khmi lanti ya kata ka singi ka ba khrau ka jingwan jong ha ka jingwan jong jisu kan don ka jingkmen kadang i pat bon kin nong pop kila lanyar kin ya lempat ha kata ka singi hatu kan long ni em ka jingkmen na kam ta jongpi kan long ka jingkmen lani ka jing snow si ladang ilapan krek kalong ke jing kemen bat ladang ngim siong lapan krek kalong ke jing lanyar bat ke jing lempat bat ke jing singof si ke bakrau anda uji sunwan kadai ke jing kermen ke bakrau jong wei pa wei u riu ngai u bangai ya ke kerteng jong u hatu pidang artatin ya ke jingwan jong u hatu pidang keren ben pidang ken sting ya ke jing em jong pi mentang yu i ke dak kisin ke bajiang ila pulei haka gospel kaba uji Yesus Kristus ai Matius arpsau siapang kita kisin kaba ngila pulei lano ka pertai kan bai
uji su ya thu engi kenang bangila ban pen kre bangim dei so ban arta ten ba uji su la janwan kata kre ke jingkermen jengi iwai pe iwai padan pan ki bri ki ba arta ten namar ba om sim la pen so thet ya ka jinget jengki ha ka ten ke jong plai ladon ka wei ke jingjia house name kar khandai spa prap khandai hari Armenia ladon ujumai ubaki hado san minit bat ki briu kala yap hado live heu hajar ngut ha kata ka sngi ujumai ubakrau ha kata ka sngi kala jam bat ki briu kala do ye ki yeng sem je ki bat kala tualut ki jingte jeng ki briu bat ki briu kala sngo si hado kata bat ha kata ka step shua ban ki utau jumai ladon we briu balai ons ulai bo yo kon jo usia school baru ong yu to up ngan wan syau ha kapor ka babiang baru tau khun ula ko ngu yo kupa bat ula don ha school ha ta kasngi bat ki para khna school ha kata ka jing khnyo jumai ka bakrau kata ka school ka klem bar kita ki briu ha ta poru barok ki khna kila syak tap ha kata ka school building namar ba kata ka jing khnyo jumai ka long ka bakrau do kata Ona ukpa ulawan sekata ke school ulio I bata ke school kamdan show ki ne ki briu kele lang hata ki bor sarkar ki bor pulit ki bor ki bala ban pelaj iki khna iki briu hata kila don hata bar kila supet lengo kim la ban le ai ruem ban yarab ban pelaj ya uwei pa uwei khna school une ukpa da ka jing thrang ju ban yo I yo khon ban tip hang no udon ula trace tam hata ula ti ula klong ula sei yeki mau blok yeki mau it bat yeki ba kibala jot hata ti ula trace tam hatu hado ba una miss app uda mikas nam hado ba ula mongki kiti kejat jeng ula persyang ban lek kat kabor ka ba ula kitu ki briu ki ba pej u kila ong me trai le no ai namar ba kine ki briu kini ki khna kim don shu kila yap no ken no te gumta une ubriu simalapan sengap ia kini ke jingkran je ki briu ke jing penduk jingkermen je ki ula yai trai stam berkat ba orang sei orang pelaj ye kita ki koru koram ki ba penwit yu hata kita ki jing tua jong kita ki kenro bat jong kata ka building ha ka ba khado da ki bon kenta hado nyau pra kenta ula trai stam hata berkhadu uli asngau ya ke jing sawa ke basyapo malu mala ulati hangta bola trestam hadu kata beli asngau ya ke sur jang ki khna la kham jam hangta kapor paranda hangta ula poi hajan uli asngau bar ula khot ikerteng jong utau khon ju ong arman pertau khun ula jubab ong papa ngatip bapinwan ha kapor ka biang banwan syau yangi mentangi don hani ko makhat sangut ki wei pat ki prakhna school bar ulio ban sei ban pelaj im ye kita ki prakhna school kita ki pra kelas jong ta khon ju hata kasni namar ka jing tres tam ka jing le do yap ju hata bagi ni ki khon kila don hata kila syaban hata ka school bat kim simla lacho ban mi ukpa jong ne khna ulawan ban pelaj ki paro uji su unsawan sen hakawe ke sniko ke perlo ki para bangai banwan syau ila ki jong ki briu ki bala sya hapdeng ke jing ke jing jar ki bala don hapdeng ke jing do jing kerman ke bakrau ki bala don hapdeng ke jing ele jong ke jing em jong ki uji su unsawan hakapor ke biang baru kwa ingi bangin ai pen kre langi don hangno ki badan hapo jing tep rukin sio I yo jisu onwan baru kwa ingi menta bangin ai pen kre naman ngimtip lanu baik jingim jingi an sesimno na pertai uji sun sawan sen baru ya ai ni kedakisin baru unsawan hakapor ka biang kumba ukpa jong arman ulawan ban pelaim ya laki jong ki kon ki kti ban pelaim ki perlok ki jong arman uji suru unsawan hakwe gesi ban pelaim ya laki jong ki briu ban khot ye ki sayeng ba uji su la janwan ngi la jan sayeng ban yo I uji su ngi la jan ban poi sa ka yeng beneng ban yo I try ki try usim kisim ya ubangila ap kmilenti laslem hatu kadai ke jing terang jang pi ban yo I uji su anda unwan hasihit beneng
kanu kalong ke jingkemen ke bakrau ingi andau jisun wan ngi i ha ta ka sngi bangin ong ne ulong si sau blai jengi ngila ap khmi lati ul slem ban mentau ulawan ban sau ingi ulawan ban pelai ingi nangani ke perthai ke bakenrum kenram ke dap lagi jing tu ni dwai Bapa jiwa menengi aingu imi try ke kubor jang ke jing im ke kubor jang ke jing kermen. Kaba ai men sim yingi ke bladuk men sim. Kaba ai jing kermen yingi ke bladuk jing kermen. Ya rab ngi try ke we ke pop ke basno ke jing im jingi. To pen khoi ke kada snam jemi try. Ngiwan ben pendam rit ila dih khamat jemi ke ne kubor. Padiang yingi atrai we ke bi osngau ke ni ke kubor. Ya rab yingi try mentangi la jan ban poi siying ke jingat lenti jingi kum Kristan. Ni ap khmi lenti kata ka jingwan jami da ka jingkermen ke baskem ke jangi iwe iwe irap nge try war hapdeng ki jinge ke jin jar ke bangi kendo me men long hasenda jingi ko try kan ra irap ngi iwe bangin job ke jing pen shoy ba ke jingele ke jing im jingi bangin yo ban rung sya ke hima ke jami anna me men wan ban khot ingi haga kertem jisu amen kublai sibon ya phi we barok para lok para banget ba lapet yakane khubor nget ba sim ba khoj latrei hakid onut jingmut jing prakhan jong phi priang yaka khubor katno kala pendap yangi da ka jing kamen bangi yo biang yakane khubor ka ba thamai yangi we baro wat pep ban pej biang yak ha kamet ka palai sai ka subjek kamet ka palai sai ka dei ka sia jar snem kublai sibon ti asuk ye phi we baro